Hamar ba ini kena imi snam na khamut ini balak ham he ipa pendem ka kli shedien ki weipat ki ajing mut ban penthia ye kena hamadan lada piper khan bakani ka long ka badai ban le de ka long ka babakla phim jude ban pendem ka kli shedien ne ban penthia lada mi namsohmut ka ei badai ban le kani ka de ka phang bangin yakren kani ka singi ka jing sumar baning kong nakabenta bami namsohmut. First aid for nosebleed. Ikena ibashat baklan kat bai dang yale kai bat ki parlok kinsan imi snam na khamut kani ka shat long ka daw ban tiang dongnya so thu balai shat mi namsohmut ki ei ki daw ki bala ban penlong ban mi namsohmut lada daya ki kena kajing mi namsohmut ka de barbor na kajing klut ka sngi habakala air saudong ka saat bha kini ki thet snam baret hapok ka khamut ki bathai pat kane kaya lam sha kajing mi snam lada khlong ya ka khamut ru ka la ban long ka daw jong kajing mi namsohmut lan na ki ne kajing man saw ka khamut ne kajing tingkho ka khamut kajing kiyo ka bp lan ne ka jaka ka bakham shalor ka laru bandai ka daw jong ka jingmi namsohmut de ka ei bangi de ban le na ka mi namsohmut ka baning kong bat hakmat be ya ki brieu ya ki balum pelun ya ita ibrieu long jai jai bat pet ba ya ita ibrieu ka shat long hi bangin ting tang ba ka mi namsohmut ka suk ban pet bat ban pin sange pin shong bhai ni ibrieu ha ka rukom ka basuk ong ye ni ibrieu ba indam shakmat kumne hadien bala dam shakmat ong ye i ba in khnyot ya ka jaka ka ba jam jong ka khamut dei ban ring min siem na ka shintur ha ka por ba dam kumne ya khnyot ya ka khamut kumne kumba shpho minute Adien ka 10 minit bedla da ka jing mi snam ka la sange bun sin ka ne ka la byang ban pen sange ya ka jing mi snam shim ka jan rumal khot lan ne ka jan ban pen khot ya ka snam ka bala tut hin re la da ka jing mi snam kam sange hadien ka 10 minit ru ka la dei ka por banya lam shu doktor bahajan tam phila ban phone ya ka kali kin nong pang kat badang ap ya ka kali kin nong pang pin shong khop ha ka ju ka rukom ye ini brieu da ka badam shakmat khnyo de ka benta ba jam jo ka khamut ban ring men siem na ka shintur pilaru ban kin tha do song tha ya ka ba shalor jong ka benta ka khamut ban sange ka jingmi snam what you can tha bed ha ka do tha lada ka jingmin saw ne bating kho ka dei ka daw jong ka mi namsohmut de ka bhaban let pin i hau doktor wala da ka jingmi snam ka sange ha ka 10 minute ka jingya da ka khamba banya ka jing sumar prevention is better than cure de ka ne ka de ka ei ba phila ban le ban lat na ka mi namsohmut ha ka por lior kyal na ka shasni di shibun ka khanang ba kamet kanum turkhong ai ba ka jaka saudong kanyo la air pha bara bor kin mau ka jing sumar baning kong ka dei tang na ka benta ban ai jing ya ramar dor ka long ka badon kam banyo le chim dawai da ka ne ka jing pinshai ka por banya phai biang kumnu ban ai jing sumar baning kong ha ka por bami namsohmut be ki brieu la da don ki balum waju teng bat pinjai jaya itai brieu pen shong khop ye ini brieu haju pha ye tai brieu ban dem shakmat hadien bala dem shakmat kinyot ye ka benta ba jam ka khamut ring men sim da ka shintur ha ba dem kumne hadien ka 10 minit ben lada ka ta ka jing mi snam ka la sange lada ka jing mi snam kam pa sange wat hadien ka 10 minit ben kre banikin do no yo doktor para bor kin mau lada mi namsohmut wat ju sha ba ki brieu kin dam shadien lani ban thia kum ba ju long ka por na ka benta ka jing kali bat ka kam ban le balai ngi khnyot ya ka benta ba jam ka khamut lada mi namsohmut balai umle ya ka benta ka ba
berkat balai. Kakamya phi kadai kani mudur ba iparlok jong phi imi namsohmut. Yashna bat akawe ka drama ba kumno pen ai jing sumar baningko. Ring video la dala ba sapalem shengi. Bulie shapang ka jing sumar baningkong, long gi ba pikir, long gi ba lapen kreat.